Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Seng Samla Mawlai Umjoyur ha ka 7 tarik Kyllalyngkot 2023 ka la pynhap pyrda noh ïa ka Winter Games jong u snem 2022-2023, ha kaba u MDC ka Mawlai Constituency Bah Teiborlang Pathaw u la long kum u kongsan bad u Bah Nebarius Lyngdoh u la long kum u symbud kongsan, ha ryngkat ka jingsakhi lang jong u Rangbah Shnong u Bah Close Khriem, ki Rangbah Dong, ki Executive Member, ki nongïalam jong ka Seng Kynthei Mawlai Umjoyur, ki nongïalam ka Seng Samla Mawlai Pyllun bad ki paidbah nongshong shnong. Ha kane ka Winter Games la pynlong ïa bun jait ki jingïalehkai bad ha kane ka sngi ba la pynkut noh ïa kane ka tamasa, la sam ïa ki khusnam sha ki nongjop ha ki jingïakop bapher bapher. Phi dei ka lawei lashai. Phi dei ïa ka jingshai jong ka ban wan. Baroh ki shong lut ha ka jingsaiñdur ka jong phi. Ngam ong ïa phi ki samla ba phi dei kiba nang ban design, phi kiba nang ban plan, phi ba nang ban phohsniew, phi ba nang ban pyrkhat ïa ki kam ki jam. Hynrei nga ong kumne, phi dei ban ïeng ban long uba shlur. Ban leh ïa kano kano ka kam da ka jingpyrkhat jong phi, leh ïa ka, wat lada phi tip ba kan sa fail ka kam kaba phi leh. Kane ka kam kano kano ka thong kaba phi don ka jingthmu, ka ban khih naduh ka dei ka dohnud jong phi, ka ban transfer sha ka jabieng jong phi, ka ban pynmih lyngba ka ktien jong phi, bad ka ban spread pat sha ki kti jong phi, kaba phin par bad ki kjat jong phi ba phin ïaid. Wat ju tieng. Don ki samla kiba ju wan kai ha ïing, nga ong ki, haba phi don ïa kano kano ka jingthmu ban leh, phi ïohi shuwa ïa kaba bha, klet noh ïa katei kaba sniew. Namar kat ka kam kaba phi phi leh, phin ïakynduh beit ïa kaba bha bad kaba sniew. Hynrei lada phi pynkhia ïa katei ka jingsniew, katei ka jingsniew na ka 100 phi ai 60, ïa ka jingbha phi ai 40, hangta phi la tieng lypa. Wat lada phi ïohi ka jingbha 20 ruh, go ahead. Leit ban ïakhun. Namar nga ong ïa phi, ka mind jong phi ki samla, ka rukom pyrkhat pyrdaiñ jong phi ki samla, ka long ban explore. Phin wad ïa kiei kiei. Ngan ïathuh ïa phi ki samla, phi dei kata ka juk, kata ka generation, ha kaba phi kwah ban plie ïa ka Pandora box. Phi la ju sngew ka Pandora box, ka mut ha kato ka synduk jong ka Pandora phim tip don aïu ruh. Phi kwah ban plie ïa ka. Bad ka dei ka stage jong phi, bad ka dei ka period jong phi, bad dei kato ka rta jong phi, ka dei duration jong phi. Ba phin wad ïa kiei kiei ban explore, to find new things. Ban wad ïa kiei kiei ba thymmai khlem ka jingriej. Bad balei phi donkam pat de ïa ki rangbah? Ka long ngi pat ba ngin kyrshan ïa phi kein, ba ngin guide ïa phi in such a way, ha kata ka rukom kaba phin ym ïaid kein ha ka lynti kaba kdor. Lada phi ur 100 sien, khie biang. Lada don ba beiñ ïa phi 20 sien, khie biang. Lada don ba kren ïa phi, tan ïa phi, khie biang. Paw ïa ka jingsngewnguh bad ka jingai khublei kaba kyrpang ïa ka Seng Samla Mawlai Umjoyur ba pynlong ïa kane ka program ha kane ka janmiet ba mynta. Kane ka jingpynlong jong phi ka program kaba phi la ai kyrteng kum ka Winter Game, lane lah ban ong ka jingïalehkai ha ka por khriat, mo. Ngi sngewtynnat ïa ka jingbuh jong phi kane ka kyrteng, namar kane ka ailad lut ïa baroh ïashim bynta, naduh ki hep ki barit haduh ki tymmen ki kro, ïoh ban ïashim bynta lang ha kane ka program. Lada dei tang ba pynlong ka Youth Week ka mut tang ki khun samla, hynrei la pynlong khnang ïa ka Winter Game, namar ban pynshlur ïa ki hep ki barit kiba long ki lawei jong kane ka shnong, bad haduh ki khun samla, haduh ki riew rangbah kiba kloi ban ïashim bynta hangne, ban ïoh ïashim bynta lang ha kane ka Winter Game. Kane ka jingpynlong ka jong phi kum ka Seng Samla, ngi kwah ban ai ka burom kaba khraw, namar dei lyngba kane, kumba la kren ki nongkren shakhmat, ba phi ïoh ban lum ban lang ïa ki nongshong shnong jong kane ka shnong kaba ïeit ka jong ngi, ka shnong Umjoyur, ïa kaba phi ïoh ban ïa mih sha ki lympung ban ïashim bynta, la dei ha kano kano ka bynta kaba ka seng ka pynlong ïa kane ka program. Namar ka jingpynmih jong ka Seng Samla Mawlai Umjoyur ha kaba ïadei bad kane ka Winter Game, ka dei ruh ka lad ban ai lad ïa phi ki khun samla ba phin ïoh ban pynpaw ki sap ki phong kiba phi don. La ka dei kano kano ka bynta, la ka dei ka sap shad, la ka dei ka sap ban ïamareh, la ka dei ka sap ban ïalehkai bad ka sap jingrwai kaba na ka liang jong phi kum ki khun samla jong kane ka shnong phi lah ban ïoh. Namar ka dei ka shnong kaba la heh, ba bun na pdeng jong phi phin ym ïa tip para nongshong shnong, hynrei kum kine ki jait program phi ïoh ban ïakynduh iwei iwei, phi ïoh ban ïaithuh ithaw iwei iwei, ba ka wanrah ruh ka jingsngewjan para nongshong shnong. Nga kitbok ïa ka Seng Samla Mawlai Umjior ba kan nang kiew shakhmat ha ka jingtreikam ka jong ka na ka bynta ban lum ban lang ban peit ban khmih ïa ka bit ka biang jong ki nongshong shnong jong kane ka shnong bad khamtam na ka bynta ki khun samla. Jong ka junior single, ngin khot ruh ïa ki junior double. Bad ngi ba jop ha ka women.